Khasi Students Union, the Delhi unit, ryngkat bat Special Police Unit for Northeast Region, KSU SPUNER, klayo ap pelat ya arngut ki khynnah kynthei Khasi Pnar, nagi kti jongki nongkhaii briew, kiba kular thok ban aikam aijam. KSU kala pentip bakini ki arngut ki khynnah kynthei Khasi, kila syangat haga jingriam jongki nongkhaii briew kiba thok ki da kaba kular ban aikam. Kawai ke khynnah kedai ke badang dan khatsan snem karta, bat kawai pat kedai ke badan khatpras snem karta, kiba na East Janji Hills Meghalaya. KSU kelapin pau bakat kum kecintip palayo alum layalam mikni khynnah sha Delhi de iwei parlok ibedehi na Meghalaya ibatrai ha Delhi klem kecintip ni kecingбит kikmi kikpa bat lapin biet iki da kabakular ban aikam bella hagi ying briew Henry andalapoi ha Delhi layalam penban kini khynnah sha kawai kaspa ha Haryana bat lapin bori ki bandrung sha kakam di men Namar gajing shep tieng kini khynnah klayo ban phon chlayeng bat kalong yeng jong kini khynnah kala pentip mardor bat panjing arab na KSU Delhi unit. Kumta ke KSU Delhi unit kala pentip mardor sha kaken hon SPUNER bat lingba gajing trailang kila la ban lap bat plat im kini khynnah na kate kachaka ha Haryana. Ke KSU Delhi unit ka pha gajing songu sha baro ki dikhat kibla shimmenta ha kani ka kam banyada ya gajing imbriu. Dili इन लोग का सामान दे दो रुको पेमेंट क्या माइनर को आप कैसे लेके आए हो पेमेंट क्या बताइए माइनर है क्या है मैं तो सिर्फ पैसा भेजना मैं कोई ऐसा बात माइनर की नहीं है एक तो थी ना इसमें माइनर एक तो लेकिन मेरी माँ बाप की जानकारी के बिना अब क्या बताइए माँ बाप को बताइए सारे बताइए वो जो मेघालय से बोलो कि बाल से निकल रही है बोला माँ बाप से कह ली हाँ इस बात को बोलो सुनिए इनको पूछिए कोई बात नहीं 30,000 बहुत ज्यादा नहीं जो भी काम लेना है नहीं जो भी हायरिंग करता है उससे पहले बुलाने से पहले डॉक्यूमेंट सब कुछ वेरीफाई करना पड़ेगा लेकिन आपने नहीं किया हम ketika kena hasil ada bang तो kena hasil ya nggak tengok orang baik dia nakalian ka seng te na sashi se na kar padre e baro pai ba jong khathan Meghalaya bas ngo ba shwaban mantri she Delhi na shwaban wan le kuno kam she de lapin tip in ko ba seng khana muni nyo era bp namakani kamle ka sin kamling kong tam how news nem khala ja bon sin bal mentasi li ka jinjam mentasi ka braso pen sirkai met shisha haka khawi baje mistep ayo jingtip na iwe ba basta ha East Janji Hills ba ila batai ba idan anu te khana kynthei klem da pentip hai na sem kham da pentip ki mikpa ki wan patch ni Delhi namar ba kadon ka khasi hi ka basta Delhi ka ba khot tre ki ko ong man aikam menteri haying asam ka kam ben khut ying ben khut sam hakador saupo haja tingka tim makata ka khasi hi ka ba pen book ticket seki ba pen book flight ticket kita ki khana arngut kini khana arngut le iwe idang de minor idang de tang khasan snem karta ba iwe yong idang ide khat pras snem karta de kidang yeret kidai khana hi kata ka khasi na Delhi ka pen book flight ki kabatai ki ha phone wan chata ki bayang basem kim bana e kim tip e kata baki wan chinero anda kila poi go hati da kila da dan ha flight da ki flight ki satip si yo chung tip mazun poi hang ni ha Delhi ko to ka khana kasi ko ban shawi ki ryngkat bat anu ki bire na shinisha basa shish Delhi ki ala mi ki sham manesar kani ka manesar ka kham jingai kumba shikinta shiteng arkanta e na Delhi kadon ha ka Haryana kam hap shiri ko jurisdiction Delhi kala hap sha Haryana te kineram sta sha Haryana ki ong hi ba wan shane ban tre kam yeng ban sat ban tiu ban shet e gum to ni dala poi tu ki pha tre kam no ki kam bamlong bamman lai so thu hi kam yu te ha ka ja ka shudan bok pat ba
ki bahing basen ki panpor dalaya keren tada ka fun ki la yam bikim tre ate ka kam ki yam te ka to ka briew ka banani na hariana ko ong ba to still not da ka dor da fisir da ka dor tingin pelai yakini ki kynthei te ki bahing basen kum tai marmar ki la kor lingi ting la shupan por ni ki briew ni ngi ho nin man ai da ka pisa nin siu da ka pisa pension bi ki kynthei ha ka to ka jaka ting la yo ko location yo mata ka spa agata ka jaka bi kala mi ni kynthei arngut ka ka spa ba shule massage gum to henry ha ka jo ko poro rin ka ba spa ka shule ki kam auria